Kublai paralog sai sen ni pilang baru ipiwei hakan ka por hakan ka channel jonga bat kumjuro hakan juga por akar pajuri pilang baru ipiwei yo lese video ki viewers ki badang thumai dang suan pechen hakan ka por hakan ka channel jonga hakan ka video te ngakar pajor jor yi pilang iwei piwei ba finyale kat bala ban subscribe ban like bat ban comment kumjuro sayale daka balong ban share hakan ka video jonga khnang bakin poi sakwi ki paralog jongpi bakin la ban pen ban yu i hakan ka video kane kasinong kabang lapoy ha kane kapor kamdei kabadon sari thor lane sabar jong kajala kane kasinong kabadon hi hangne hapor gi bi jungi kanu ka jingi tanat kanu jingi phu i phyang kadap da ka jing khoj bat ka jing suba kane ka mei mariang jong kane ka ri bi jungi fila ban i ha kane kapor kajala jungi kadap ka spa ka phau ka hai ka tut da ka ngap bat ka dut of kanu jingi tanat kanu jing sung khan sung sarong ela kajala bi ela jong te sai sen ha kane kapor ngala poi hangne akasinong kerdam fila banyi kajing kho jing suba jing tanat jong kana kasinong henrei keipat ki jing duna kabadon hakane kasinong kabala ipu ipyang ibriu ki basa hangne idei ki briu ki babes ki bastanat ki baparya pat kumjuru ki don kata kajing i yala ki parado parasnam paramajan marpa abangi phai kindiat ya ka development nakaliang jong sarkar bakumba ki paiba ki lakmi linti kumba ki lasania nakaliang joka sarkar banle yala ki kamram khamtam ki nongyalam ki balawan ban kular ban pendap ban penbej banle ekei badi banle ban penbaha ekei badi ban penbaha henrei fila ban saki fila ban ui bat kum kini ki jingja kum kini ki jaj basai khunsuat ki snong ki thau ko badon hangne hapo jala jungi om tangkane ka snong henrei ki babu ni ki snong ki thau tat hadu mentaru ki patio wat ka linti ya kecap kebabha kebabet kebapiang nakaliang junga ngaklemut bangan wan hakane kasinong banpet ya ki jingduna ya ki jingdon jingyam ya ka jingbet jingbiang jong kane kasinong jong ki paiba nong sinong jong kane kasinong henrei kebasusi kalong kaden banglawan hakane kasinong habang ayui ya kum kini ki jingja ya kum kini ki linti singking ki bala syai khunsuat nakaliang jong kane ka sarkar jala nakaliang jong kini ki nong mikmat kala penlong yang bangan keren ngan ring video ngan pen pau ngan pen i sapi ki paiba sapi ki nong kersisan bat kumjuru haki nong mikmat nong mikmut te saisen hakan ka por ngakar pajor ya kan ka sarkar ki ni ki nong mikmat nong mikmut ba finia pejlam ya ka baha kamet naka benta jongki paiba nong sinong jong kan ka jala bi je jongi pajuri pilang baru yu piwei ba finia lekat bala ban share ban like ban comment bat kumjuru ngakar pajor ikitu ki viewers ki no one page ki patmai sungu bahasa lekat bala ba fin like fin share pin comment bat wat kelet banum subscribe ya YouTube channel jonga daga ba like daga ba share daga ba subscribe ya YouTube channel jonga ngayo mensem sibun bat kumjuru ngayo ka jingkersan napi kum ki paiba kum ki nong sinong jong kan ka jala ka badon ni ka jingket kli ka imlang salang te saisen kubli sibun kubli sia jonga